Te kene kapor ngan pen ifi kumno ban Sara ya ushing Sohiong kenang ba unmi ba unman ba adin belade ban extract lane ban sei ya ushing na kiso dei ban bo yikishing jong u hau kiu hakene grupam bo yikishing jong u hau siap ubasngem kene kan yarap ban penpai yikishing jong u Sohiong padirap ro ban sei lung kam kloi adin sibna chiteng ba labo hau siap ubasngem kini kidai ki semba jong Sohiong patil sedang ban paj ban seilung saya kini menta minsa Sara no iki haka per Sara menghitung haki polybag kene kidai ka growing media lane ka substrate ka pengikon hang ne ngin thung yaki sieng jong Sohiong hang ne ngi klelang ya kasbo siap pat ka sbo masi adin balde klelang bha kini ngisa tep yaki haka polybag jadi kini ki polybag ki bangil deban pendap kendau sabo iki hakane ka hukum mentapan kini ki sieng kila long ready ban thungno haki per Sara ila ban thung yaki haka ne ka hukum siam ya ka tliu do ding baca bo yaki sieng hakine ki tliu ki bala siam do ding to hadin chisnem bala deban Sara yaki sieng jong Sohiong tekila long kumne kini kidai kitnrai jong Sohiong chisnem hadin balde ban Sara